Kublai fi baro ngai kublai fi sachi sian da ga kerteng ga thiang tam ga jong utrai jisu nget ki jingkran ge ba shakmat ki ba crunch phang ki si ki ba khat do ki long ga jingkar khui fi paralok bat sachi sian ngan beteng ban kran biang ke be deish phang ki sngi ki ba khat do la sia sa ar lightly ki jingkran bat ngayai ban ya kata ka ktian ga bang ong balai ngi don kam man sngo thu ki singi ba khat do namar bang em ki singi ba khat do namar ba bible ga kran pha ki singi ba khat do ngi don kam man ya ga jing shai na ga ktian jong oblei hi ha ga ba ya dei bat ki sngi ki ba khat do ti khnang ba ga por ga nam slam oblei kur khui fi khublei shibon fi baro ki ba jipet bat nga don ban ong ko ga ktian la da ba ka e ga ba fi ngap ga ktian jong utrai ka kur khui fi ya sam la mikiwe ya share la mikiwe a mikiwe rukini ka jingger khu ka jingduai ga jonga ka jingduai ga jongi ka dei abangi bo enika rensan bangin kran ga tien jong oblailing ba ka social media ka dei ba kanlong jingger khu ngi kwa ba kanlong jingger khu ka e ke ga balong jingger khu kanlong ka buram yo trai ba ngi pen phriang ye ga tien ka jong trai ti to oblain ger khu fini ga por a bang ni ga tien jong trai ka ger khu shisha ifi ha ni ga kenti ga bomanta ngadon man kran ha ga por khandiat ka be de ka nong ba Jerusalem kumba kalong manta ha ga por ka banga ga dang kran ni ga jingkran janga ka thma padang ke Israel ga USA bat ka Iran ki dang yele manta le sin da pelai ni ga jingkran hadin lai sing sau singi tip kala akut ne kumno ngam la ban ong ye kata rei la kumno ngadon man kran namar ba ka ne ka thma ga dong don manta rei ka e ka banga don man kran ndei e ga ni ka thma rei ki bangidan kam so thu balai ba ki jing ekan at ki jing ele thma ki jabha shagite gi phang jong kori Israel kataru gadai ka ba kibreo la se kibreo jong ko thai gi kli kata ki perkhat kata what happening jing gi kristan ro gi kom perkhat balai ba ka ja kom ne ngidan kam ban sngo tho par don ga jing shai na ga tien jong utrai nga ai kerteng ni ga jing kran janga menta ga kenti ka Jerusalem ka khuri PYNSHAD LYNGWIT sachi sen ka Jerusalem ka khuri PYNSHAD LYNGWIT to ka ai ka ba ngadon ban ong ifini ga por ngin sedang na gaktien jong oblay ngin puli artli ga dikhat Bible ki ba ngashim ga ne ka jingkran jonga bat ka kerteng joni ka jingkran jonga ka bang ilap na ka kitab jong Sekharia ka long ga ba khat ar ga dikhat ka ba lai ka ba ar bat ka ba lai Kektian jong oblay kong kumne. Khmih ngan penlong ya ke Jerusalem ke khuri PYNSHAD LYNGWIT. Hakipat ba baro kiba baro saudong. Bara lor ki judaro kan long kata ke jing ker kot ya ke Jerusalem. Tekan jaha kata ke sengi bangan penlong ya ke Jerusalem. Umau bakhyai kipat ba baro akiba penkit yaka haki on penmongsat yaki bat ki jai benreu baro ka khandau kin ya lum lang persya yaka. Ngadon banong khendiat ini kani ga banga puli ka yathu ingi ba ka Jerusalem ga ga khuri PYNSHAD LYNGWIT kamot ka ba pen bayong ga ba pen king bayong lot iki dong yalam jang ka perthai ki nong sanchar ka perthai kham tam le tu ki ri gi ba saudong jang ka Israel saudong jang nong ba Jerusalem Hamrai haki we pat ki kentien ga dan banong kani ga banga puli ga ban saja haga por jang ukrislam ler lasai haga bagaktian jang blai kang ukrislam ler bar ki jamre jang ka perthai bro kin salai ban kiar kot iganong ba Jerusalem ban dagata ga jing thumu ban pendo jai sindan ga jamre Israel bat ka tien jang blai kang degata ka ban sawan ra ya uji grace ba on sawan arsen ne perthai ki jat jang okinyar lom olep ban pen kot ga jing sa jang ukrislam ler to kata kadai bang idan ka man so thu namar kata kadai ga bak nigak tien jang oblai kini ki arli gi khat ki pen pau henrei ka ai ka bang adan banong ya ka ba menta ayu ka nigak tien ka shat jing shaying e ka ba menta sichisen ngan pule kini ki kintien oblai wang hakimi ngan pelong ge Jerusalem ka khuri PYNSHAD LYNGWIT ki pat ba ki ba baro saudong fi oblai ngan pelong ge Jerusalem ka khuri PYNSHAD LYNGWIT kamut ka ba penking khle ka ba penking bayong kata kadai kabagaktian jong oblay ka kran ti hagan ke por kaba ngadon ban ong e fi ke por kadai ngi dai kata kapateng benrio ka generation kaba yo i kine ki ai baro ki beja
Ti kenang bangin sengau thu tungin let shagaktian ga jong ublay. Kaba ngadon ban pen EFI kendiat na gaktian jong utrai bar ha ga jugo por ngin let do kartu kan ne ka history ne ga jingjia jong ye ka bayde ba kanang ba Jerusalem kenang bangin sengau thu ba lay ba ublay uba yo ilupa ye ki ai baro wangan penlang ye ga nang ba Jerusalem ga khuri PYNSHAD LYNGWIT. Tungin sedang na ka por jong utrai jing yu Jesus Christ. Da fi pune hakalanang ka ba arpunyo jong ka gospel ka jong u Matthias ka dekat ka ba arfusan arpun rio pinlap ya ka ega ba gaktian jong oblay ka kran ka ba yadai ka ba kta ya ka nong ba Jerusalem. Habau pilat ula yo ite wa omla ale ai ru henry tang balong ga jingki win penban ula shim ka barul thet le gikti hakmat utau pai ba udo ong ngam dan jingram naga snam jung ne ubahak fin khmih hima fi kibriu baro atikle thu kil angro to ga snam jung kan lang halor jungi baralor ki khon jungi anagam ta ula plat no yo barabas ki henry ya u jisu ula sempat barula ai tino yo bansa narfana ba sa narfna para lo kani ga dekat bible ke thu yingi ba kumlo ba upilat uthet laga ktiwang nga tinga khoi na gasnam jung ne bolului ngam sham ka ke ba udai ban yap ki pai ba kyang sanarfna yo ai gasnam ka lang lord jingi ba lo ki khon jingi walla ki nong tho history ki num da shim e ne ga dekat bible rai to fin tip tongin sngo thu bahalor jeng kaniga kaktian ka ba ki pat ba ju ki perta ki kerkat ki kriat beniat ya Jesus Christ haga jing pen khih jeng ki sadusi ki rang ba lang do ki rang ba niam ha to ko por ban perta persya ya Jesus Christ ki pan hi ban ga snam jung ka lang lord jengi bahalor ki khon jengi dashisha kejap men Israel ka history jongka kadega ba hadu kata-kata nadu kanega por artat kadega ba hadu kata-kata kanong ba Jerusalem kamat shibon ki ai dito kanaba kapor kanam slam ngi yo ina gaktien jong utrai kalonang ba ar fusaw jong gospel jong Matthias ka dekat ka baning kombat ka ar kaya thu ingi kumno ba Jesus Christ ya thu lupa ya kata ka jing penjat ya kanong ba Jerusalem tangan da puli gene tiu Jesu lami na ba ulalai na ka temple tigi senran jong ukilawan ya ga ban pen u ya ka temple ya ka jingtai jong ka temple u Jesu lang phim yo kini ki ai baro shishang ang fi anameno hang ne u mau halor mau ya uban an ampan hab no kene ka jingi thulupa jong utrai jingi Jesus Christ kala ja shisha wala ga baba ka khlam record ya ka ne ka khlam tho e kane re ka history ka tho ba tang ha ka spas nam ka house nam ba nyau pho ha ga spas nam ka ba ning kong usnam ba nyau usnam nyau pho jong ka spas nam ka ba ning kong lapun jot ya ka ri ya ka nong ba Jerusalem lapun jot sendon ya ka ne ka temple kat kum ka ktian ka ba utra ya thu lupa para lak na ka ba ne finigapore da village sa history terter ka ega bajaya ya ka Israel da village da ka history ngamo banang ka ega bajaya ka nong ba Jerusalem ka ega ba ublay ba ilupa us angan penlong ya ka nong ba Jerusalem ka khuri PYNSHAD LYNGWIT ba kini ki ai ki ba jaman ta ngi yo ki khmat jingi menta haga ni ga pateng jingi menta kat kum ka history ana ba ki Israel ki la do ngo e ka temple ka snam ka vinyo pho haga spas nam ka baning kong sashis let's say ngan phai khen dia tiap balai ki Israel ki shapanjat house nam nyo pho ki do ek temple namar ki le persha ke hima roman la kerkut ya ke Jerusalem la kerkut baranda ba ki Israel kim la shan shu ka hima roman ki shipa roman ki herthma bat ki penjat sendan ya ka temple bat ki darat nadu tenrai nadu foundation jangka temple kada de baki Jew ki do sendan ya ka temple mereka kamkut tang kata kat kum ke history hagas pas nem ban kong kiele persha bang sa sisen hagas pas nem ba ar ngam ban kiele persha bang sa sisen sa sisen ka hima roman ka pendu mo ka kamsha ka crush lane ka pen jalon ita ge hi persha jangki kada de baka upat sha jang ka hima roman hagas pas nem ba ar o klam sha ki Jew bakin rong hapo nang ba Jerusalem ne bakin shang Re ka ega baja hagas pas nem ka balai anda habau o Constantine o upat sha hima roman o kala
niam Kristan lani ukala sa gajang Kristan kadon ka jingjai kindiat eganong ba Jerusalem Henry hadian jago tugas pasnam sai sisian kanong ba ke sai sisian ki Jew ki Shaban pensafret diki kumba ki ong hi ai kasnam jung kana Lord jengi ba Lord gi khon jengi knamat pelekot ega bangi don ban supai tang kindiat hagas pasnam ka ba nyau la job no eganong ba Jerusalem hagas pasnam ka ba nyau gat kum ke history ya kanong ba Jerusalem la job diki Muslim Padahal baki Muslim ki yo eganong ba Jerusalem tangkat tu kat nisnam baki don ki shnas don ega temple ka Al-Kasamos ka badon hadu menta hang tu po temple mount lani hang tu geja ka badon ka temple ka baki Jew ki don menshua kata ga dega baki Muslim ki le bat ka ega ba ka ba katkum ke history mo katkum ke history hadian jengkanen kadon ka jingele athma haplen ki Kristan ki bawan na Europe bat ki Muslim ka ba ki khot kita ki grusiat lani ki crusader kata ka kitin grusiat kami nangta ka ba kadon ka jingele athma ba kini ki spasnam nagini ki spasnam ka ba prag ba khandai ka ba shipho kadon ka jinge kliang kti mo shipang labat ka wei shipang layo ka wei ya kanong ba Jerusalem henre ha ka spasnam ka ba khan reo Haspas nama kebakan rio. Kawan segawai pat ke hima Muslim na Turki ke baki ang ke Ottoman Empire. Bat kene ke Senshar ya ke Israel. Bat ke bat ya ke nong ba Jerusalem. Had usnam kat kendai spa kat nyo. Ke badai ke thmaba pertai ke baningkong. Hagat maba pertai ke baningkong. Kat kum ke Balfour Declaration ke baki ang. La sya baki Israel kin sedang ban wan pai no shala ke jongkeri. La sedang ban pentrai kata ke jengtrai kam. Kum do ban penwan dorandar. Kum do ban ai no ki Israel yala ke jongkeri. Ba la ai tino haki British lane haki nong bilat ban pet ya ke Israel. Na du snam kat kendai spa kat nyo. Hadu snam kat kendai spa sapu nyo sapu pra. Anda baka UNO ka ai no ya kari Israel bakin yo biang yala ke jengkering. Ngitip ya kata jingjia bakrau haga kat sautrik ubnai jemang ubnai besan kasnem kat kendai spa sau popra ki Israel ki yo biang yala ke jengkering. Henry kat kum ke anjung ke karajung ke UNO hausam ka kendai spa sau punyo kadai ba ke UNO kabu ba kadai ba don lang kari Israel bat kan don lang kari Palestine lani kari Arab kadon kabaki don ki art ligi state lande ki art ligi ring. Dia mata ka daw ke Jerusalem ka kelalong ka mat jinga ki ka mat jinga kan art namar ba ka Jerusalem mingi kalong ka nong ba jong ki Arab na ki Palestine ka ba ka Jerusalem sapngi ka de ka nong ba jong ki Israel. Rek hagatma kebatang riu sengi jong senam kat kendai span riu punyo ki Israel ki yo ban kurup biang saisien ya kanong ba Jerusalem baro kawe bat menta ki Israel ki bat kanong ba Jerusalem nreiken mau ya to ke temple mount wala de maki ki ba pet ya ka security la ne ke jing shong suk shong shngan Ndrei dei ke ri Jordan dei ke hima Jordan kabadan ka bentapat igi jing penya niam hang tu baro hapo Al-Kasamos. Pi ingat nai fini ke por kini ki baro ki bu ek ri Israel ba ki Jew haga jaka ka ba e abha de mata ka daw ka kalalong ka jing kan at ka bana ke por sa ka por. Kabana ka por sa ka por. Haus nam arzar kan nyo o President Trump jang ri America hakan riu turik ubnai uba kharar jang kasem arzar kan nyo o President Trump o ang ka ri America ka ito ye ke Jerusalem kum ganang ba jang ri Israel ba ura asna ne ge yingkit ten sim ka embassy jang ri America na Tel Aviv shapo Jerusalem. Hendrei kadon ka jing persha jong kiri ki babon tang ha ka nyau trek ha ka siga babot jong tu usnam arzar khat nyau bna ba khatar baro khat sautli ki member ki khot jang ka security council jang ka UNO ki persha lot ye ka jingle jang ka ri America kim pediang tengok ka bani fin por kita ki dei ki ai khindiat ki bangi saut hu ya ka bangi saut hu ekene tongan e shwa hang ni ka tu ekene ka bangi pe ka ba ar ka bang don ban ai fin ka por ngi pe khindiat mentan ha ka baning kong ka Jerusalem ka menor lani ka balalet jeng ka Jerusalem ka menor lani ka balalet jeng ka Jerusalem ngan pen e fi khindiat ya ka Jerusalem ka bansawan lani ka lawai jeng ka Jerusalem ka e ka bansawan ngin se kran khadu ya ka menta ka bangi yo i ka menta jeng ka Jerusalem
Kei ka bansawan jeng ke Jerusalem. Paralog habang ong ye ka bansawan jeng ke Jerusalem. Ngabot orang kanja ayu ye ke Jerusalem. Hadin ka jingwan jeng utrai, hadin ka jingrong no. Ka rapture ka jingrong no. Ka bang ye kran kini ki jing kran ki bang ila de baro. Kanja ayu ke Jerusalem, hadin ka jingrong no, hadin ka jingwan jeng utrai. Hadin ba ka balang jeng Jesus Christ kam don siu aprathai kanja ayu tungine pe khendia de kata. Katkum ka Bible, hagalana ka ba khandai jeng jong kitab jong Daniel ka dekhat ba ar punyo ngitip e kata ga jing shaga ba kraw ba ka Bible ka yethu ingi ba andawan ukrislam ler un se te jutang bat ki Israel bat ki babon ka ba mot bat ki babon ka ba mot bat ki babon ki ba hab ban te jutang ban ya sign ye kata ka treaty le kata ga jing te kular kal nang ba khandai dekhat ba ar punyo jong Daniel ko ani ki kentian bat shite yo un pelang ga jutang bas kembat ki babon bat ki babon, kamu buat kita kiri Muslim, mau kita kiri babon, bat ki Israel kan habanya te jutang. Balah mar basitang jeng kata yo, un pendu no ya kata jeng kenya, ya kata jeng aingo obam, halo kata hap niang jeng ke jeng ijli, un one way, uba PYNSHAD, ti wat hado ka bakot, ya kataru balatmu an theno ya ka jing bitar halor utaw nong PYNSHAD. Kat kum gani ka dekat Bible ngi sung thua bandami Islam lear. Un sala banon ra ka jing sok ka bakat ding yo iga jingkul mar he kita gi phang jingkul Israel. Dai ka tahiru ka ban penlong ka perthai bakan sa dem yu bakan sa recognize yu bakin sa pediang yu ba udai shi man of peace ne utaw bre ka jing sok muslim ka jing sok. Kian sada pediang sih, baula aban penyusuk, ki Israel, ki Jew, ki Muslim, kat hado baula banon ra ki, bakinnya suatu bansha wa ki Israel bakin shnai ke temple. Kok kin shnai ke temple. Katuga dekat ka bangga puli metan kong hasitang jeng ke niga shitayo. Hasitang jeng ka nyau snam, ka badai ka shitayo jeng ki Jew, un sa kni ke temple, un sa shong eladi, un pendu no to ka jeng knya ai go thang, ka ki Jew ai malaga sni ke temple. Ya kabaki Jew hakiwe ki kenten kila kemen palat baki yo ke temple kinang perkhat unegin la de tong mesaya jeki baki up hari ki khlam so thu ba udai penban uba syukur uba thok uba lamler u krislam ler paralak na marta kadaw nganong sa jisian bet bah ka ktien jong oblege thu shai kedar ka ktien jong oblege thu shai kedar hagab ar jong ki Thessaloni kalau nang ga ba ar ga dekhat ga ba saw ka ktien jong oblege ka ongkem ne tangan pule utau boleh persyak buat ubah penserang yang lebih persyak yang baru ubah lakukan belai. Lani baju mana? Kat hadu ubah usang aga temple belai, udah le belai yang lebih. Anda habaki Israel ki aban tahu ke temple, dah kan ika jingnya soya kan ika jingnya kular jangka jingnya sok Daniel kendar punya bungi pule. Anda bawa Krislam le ikan Henry ukni no tengah shitang jangka tayo. Heke lais nam shitang un kni no ke temple un shong le un level le. Kabamut haki wigi gentian. Ngiyo i bahkan ni kan nong ba Jerusalem kan kelalong penban ka capital kan nong ba jang Krislam le. Kata kadega future, kata kadega bansawan ka bansaja hanong ba Jerusalem. Dia marta kadaw ngi sa puli ka tay gisi karya ka banga sedang mene baka ktien jong opulay kong hakata ka jingker kot ya kanong ba Jerusalem. Ya ka bangi puli nganda puli na ktien jong opulay. Nganda puli ka ktien jong opulay sa sisen nganong. Sa sisen ngan puli bang tu sekarya ngan puli ka galon ka ba khatar pe ngan puli ka khat ka balai iti benta ba sedien ka khat balai ka omno. Kau ni baru lagi berpenkit haka on penmangsat iki bat kijai pendiri baru ka kendau kini lom percaya ka kat kalena ka bakat sau jong sekharia dekat iwai ar lai sau ka yetu bahaya kata ka bakan thup ro ka bakran ka jingwan ar sen jong Jesus Christ ka babu kamni hakmi ga siu try kan wan haba onia sami ki jingluti jong pha pedeng jong pha nabangan lom lang iki jai pendiri baru ban le thma ye ka Jerusalem to on job ye kanong ba on luti ki yang on khnyat tengah ki kenteng bat shitang kanong ba akan let no bat kan long bro bat kita ki bala pensa no pai ba on am pendu no na kanong ba anda kum tahu tra unmi baron ya le kita ki jai menriu kum ta kum bau le hakata ka singi ka jinga thma ya hakata ka singi ki jat jong ukin yang halor ulom ki olep ka bah persya ka Jerusalem syafang mingi baru ulom olep on kat na pedang jong u syafang mingi bat syafang semngi tekan dan ka them ka bakrau siliang ulom ka syafang syate bat siliang pat syafang syate Fi ikaktian jong pelai ke tu ingi bahan apa kini kijap ni juga perthai berokin lom haka jingelam jong ukris lam leer
ban penduk sendon ye gejai min Israel da kata gejing temu ban penduk sendon ye gejai min Israel hang ta ken uji Kristen sawan ha perthai sai sen ye kata ken ki ong ka jingwan arsen baki jat jong ukin da hiar halor jong ulom ki olep ita ide ibangi inaga Bible kata ka diga future kata ka diga bansawan ka iga banja Jerusalem ka Jerusalem kamdai ka baki khmih ka baki daj ka baki kanat tang menta wat ka bansawan hadian jeng jeng doro ka Jerusalem ka diga jaka ka ban tanam be diga thma bat diga jengele para lo kata diga jingshai ka bangiyo na ka ktian ka jong trai ngine lej no menta ya ka Jerusalem ka ba menta ka bangiyo i katu ka ngile kran ya ka menor jong ke Jerusalem kendiat ken sait tamangin yo ai ni jingkren belengkot kai ka menor kai ka balet jong ke Jerusalem ngile pedro kai ka mansawan hadin ka jingwan jong tra ayu kan jai ke Jerusalem phiko ban sau thu shu shu ya ka ban sajah Jerusalem lane ke jap Israel pule detail pule bha ya ka to ka kitab jingpen pau ka lang ka ba khatar baro ka wai ka thobe tang ya ka ta kumno ba ukrisan ler unsa leben unsa lesat unsa wat unsa penyap iki ju lan unsa betong iki ju kada ru ke haban ri bar ublen buri iki kumbalais nem shitang kata kada de goi pakajing kenan laila kumno na fi puli finyo e kata kabalai ba gaba khatdo gamat ka bangadon ma ya fi menta kada tungine pe e Jerusalem kamanta jong Jerusalem kamanta jong Jerusalem kai ga bangadon banang fini ga por kamanta jong Jerusalem ka baningkong haganing amat ka bakhatdo ken mau ki ju ki pait do not bat ki pang not hadu kata kum ka jai bin rio bang kum ka jai bin rio ki ju ki pait do not bat ki pang not hadu kata ya kanong ba Jerusalem ya kanong ba Jerusalem dan sibun ki dekat Bible la dengan pule ka jing dei jing ki ju ya ka jing e jing ki ju ba kanong ba Jerusalem rei hai ni jing kran belengkot nganam laban sei weri dekat Bible ka be dei be kata ngidam la para lok ndengan suang tang khandat kadang ka jing pai do not ba ka jing pang not ka ba krau jing ki ju ya kanong ba Jerusalem haba ka Jerusalem kadang dei kanong ba jong ki arjar snem menshua hakito ka por baki ang agas nam jung ka lang halor jungi mdan kata ka East Jerusalem mdan kata ka West Jerusalem mdan kata ka Jerusalem ngi mdan kata ka Jerusalem semngi ka Jerusalem ka debe ka Jerusalem ka de ka nong ba jungki Henry menta ka perthai ka bangan sakran haga kamadian ka khlam yatre ban ya krishani gi jiu banang ka Jerusalem bar agoi ga de jong ka jat min Israel kadai ga jing pai do not ba ga jing pang not ka ba kraw iki ju bagi khlam yo ba ka perthai kam tre ban recognize ban itu ba ka nong ba Jerusalem ka dailot ka jong ki barokhan ngathrai lada ka ne ga jaya ka nugo jai ben rio kan pang not kanan ga jing pang not e ka ta ga jai ben rio ngathrai fin sngu thu bhai ta ga tian lada ka ne kan jaya ka nugo jai ben rio ba nong ka ne ka nong ba akam le shu jong fi ga dei jong ki ta de namar ba kinir ki la ya bu namar kinir ki la ya don ngathrai kata ka kadai ka bakta bha ya kata ga jai ben rio lada ngiru ngindai ga jai ben Israel nangai ngiru kan kta bha kane ba ka Jerusalem ka perthai kam pediang ban ong ba kadai ka jung ki jiu barakhat para kadai ga jing pai don ka bakra ka ba ar ka ai ga bagi pai don ki jiu ka jing pai don jung ki jiu kadai bahaga jaka ka badan ka temple ka basna na do ka por jong Solomon anda ka to ga lait no kala kala no ka por nu khanesa lasna ka por Surubabel kadan hadu ki por jong Jesus Christ house nem nyo pau jong ka spas nem ban kong lapen do na lapen jot na ka ki jiu kim dan temple menta re haga jaka badan lang ka to ka temple lapen yang pen banda ka yemani jong ki muslim ya ka ba ki muslim ki shna haga to ka spas nem ka nyo ka ba pra ka ba ki shna ya ka bagi khodeka ka al kasamos kadang don kadang hadu menta bat kalong borobor ka jaka jong ka jinge kan at ka bami na goi ka por sa goi ka por para lo how perkat bhai ka ne haga jaka ka badan ka temple ka jengki ka bagi shna na maru blai Jehovah blai beim kadang ka temple jengki muslim kadang ka goi ka temple jeng ka wai pat kaniam ka ba klem shakri ya blai Jehovah katno ka jing pang do no ba ka jing pai do no ka jing pai do no jengki Israel kay ka bangadon ban ang Singapore ken mau ka temple ya ki Jew ka day ka national pride
kadai ka jing sarong kum ka jai ben rio kaba kita angnut palan ban yo no ban shnai ka temple sa shi sen kaba la kin shna samanta shi sen kan long ka temple ka balai ya kaba ka tian jo balai kala dep ong shai kidar dei tang hado ka por jong ukrislam ler kin se yo ban shna kat kum ka tu Daniel khandai ar punyo bat ka tu dhat bangala puli fi men Henry la kumnono wat mentaki juki angno pelaban ya shnai ne temple kadai ka jing pai donol ka bakrau ya ga jai ben Israel ladang ka phai pat shaka prathai ladang ka phai pat shaka prathai kum mangal ong fi haw arjar khat nyau ka ri America kala itho ya ka Jerusalem kum ka dong ba jang Israel kala pen ken ra wa de ka embassy la ne ka yingkit din sim jang ki shapo Jerusalem na Tel Aviv light nang ta don stang iwai ar kiri kibaret kibayale kum ka kiba itho kiba recognize ya ka nong ba Jerusalem kum ka nong ba jang Israel kiri kibaret kum ka Honduras ka Fiji ka Guatemala but iwai ar tli kiri kiba recognize kiba itho ya ka nong ba Jerusalem rai light nang ta ka perthai barok ka wai ka khlam tre ban padiang ya kata ka perthai barok ka wai ka khlam tre ban padiang ka UNO ka khlam tre ban padiang namar ba ka UNO ka ong bet ba ka East Jerusalem ka Jerusalem mingi ka dai bet ka nang ba jengki Arab la ka nang ba jengki Palestine ka European Union ka EU katakar jingya senrop lang jengki Europe hangtai ka ni ka ong bet ka East Jerusalem ka Jerusalem mingi ka dai bet ka nang ba jengki Palestine para long ka bani Singapore ka perthai kam tre bani kersan ai ruam ya ka jat ben Israel Kamtre bani kersan eru em ke jaman Israel. Dia mata kedau balai ba ke Jerusalem ke de kamat jeng ke jingile kamat jeng ke jing ekran kamat jeng ke jing nia bat man ke por ba ekran ya ke nong ba Jerusalem ha UNO ka thanam ba ke UNO namar ke Bible ka ong ble ngan penlong ya ke Jerusalem ke khuri PYNSHAD LYNGWIT ke balai ke bangadan mong fi ladang ke fai segi Muslim bat kiri Muslim ha ka ba yedai bat ke nong ba Jerusalem Pihak kabayde bekanang ba Jerusalem. Kan mau ki Muslim lay kliau ki pet shakanang ba Jerusalem. Ki khmat jung ki kilang kliau wan pet shakanang ba Jerusalem. Kata kadai ka ba ki Muslim ki pet. Namar balai kila adab don lupaya ka Al-Kasamos ha Temple Mount. Kila adab don lupaya ka tuka yeng mane jong ki ha ka tuka jaka badang ka temple jong ki ju ya ka ba kila yo ban shna nado ka spas nem ka banyo ka ba pra. Kilapet kliau. Dia mata kata ngi isbon kila no kiba mi egi pang jeng Israel. Kia kon bet kia le bet. Kia le bet. Ya kata hakanyo turek ubnai ubashipau jeng asnam arajar arfula ya ka bang yete barang badang shen kata. Kumno ba kitu kila no Hamas kila hirtmakan san ya kitu ki kapot jeng Israel ki border jeng Israel. Fitem ne fimte baya katuga jing hirtma jing ki ga hirtma kansan hakatuga how to snem arajar arfula nyo terek urisau ki ai kertenge ka operation al kasaflat ka baka jingmut jing ki gamot kin let ban you have ka jing tumu jing jing katuga jing let jing lamba kin yo ban kurum no ya katuga al kasamos lane katuga temple mount bakin penyaj nos nan maki kata kadai ka baki Hamas kile katuga por Anda bala jakat ma kum tong ye ki Hamas kilhaban pendam lut barakat. Kilhaban pendam lut barakat. Baru benar bersifau lami itu ke jingya sign mo ke jingya sign ni ki kot ki jingya kular ban ya sup ban ya jamno ban ngiyo i kum no ki Israel ki yo ban shimbiang itu ki hostage lan itu ki bala sharing itu katma wat ki haban pedang deka met yap ru don ki ba imru bat ki Palestine ru ki yo ban shim no wat ya ki le no ki ba erang jong ki ru haban pen phai no shaki Mereka ngitip pat mentah jasa kan thama bela bat ke Iran. Kindat kin sa Jepang kai ga bang ye mentah. Lada fi pat ki snam ki bala dap agi pol ki snam ki bala dap. Phinlap bakinong sinsha jang ri Iran ki president ki barem jang ki supreme leader jang ki lane tau khlido nang sinsha jang ki. Phinlap ki kran ba ki kten ki ba e Mde ki kran habari enre haki public meeting haki jingalang pat ba ki kran be yo. Baya kari Israel de ban pendam no. Kinong yalam jagur Iran ki ong baik kari Israel dari ka cancer ka de bampong.
kita kini kitian kiba ki kran persha de mata ka daw ka Iran ka Krishani gitu gileno boro ki Hamas ki Houthis ki Hezbollah bat ki ban ya khon be ka Israel de mata ka daw le singing gim tip bha ka thma balai ka jan okumne le se ka la ban ga jingi ka eri ka iba ki Iran kan sa le lan kan sadon ki tiar thma ki ba kham shir khai ba ka sajana ka ne thma nginam so thu thane kata harai la kumno ngan fini ka por ka ei ka ba fidan ka man so thu ka dai ba ka to ka jing shar ka badan ha Iran ro ka khmat jong ka dam kliao shata shanong ba Jerusalem para la ka ba ne fini ka por de mar ta ka daw ngan ong sa chisian ka Gaza peace plan kata ka jing wanra e ka jing suk ha Gaza bele bat ki Hamas ka badang hau benai wa shipau jong snem badang shidap arpo arpusan bang ong ifi tang lai benai ka khlem la banda shan slam ban wanra jing suk hang tai ka la khibiang ka jing le ka bajamanta aku aba ni fini ka por de mata ka daw kini ki ai baro ke bangi ker ka bang ai fi ngisdang ngi laban snow to bani okam balai baka dan ka jingele balai baka dan ka jinge kan at hang tai ka baja kat tu na marga ta daw ngo ka bani fini ka por ka bang don ban ong e fini ka por de gane pet ki Israel ha ka bajinge de baka temple ka ba kran ru e ka nong ba Jerusalem ka temple ka ban kong ki do no ha ka por jong Nebuchadnezzar habang ka kran ni walai mod bang syang ban syu boya sha ki Israel ki Israel ki le sibon ki kambi ki jongki balai ki do e ka temple ka por jong Nebuchadnezzar namar ki Israel ki la mani ki blai thau ki mani u blai bal ki mani ki blai ki jat pa ki jat blai ka da do ba u blai u sha e Nebuchadnezzar ba unda punjat thiau ka ye mani jongki ban ring brau sundan ki and habau Jesus Christ wan ki khlam I tho yu kum Messiah jongki uta buhan ban pelai ki sanar fna pun ban yo but ki do se ka temple ka ba ar ka jings ka ba sngosi ka dai ba ki ju kindang bakala sashi sen kat kum ka Bible kindang bakala sashi sen haba kin se yu I u crystal mer uban sami aparthai kin se yu I u kum Messiah but hang tar kindang shat kala sashi sen ba on sakni ka temple ko mga laang ifeng tai palai kini ki ai ki ja ki so sat kan ne ye kan ga jai ben rio wat klat ye ka to ka arfu saulonong arfu nyolonong jong Matias ka dekhat ba arfusan baki ong hi hayeng hapo plau yeng bishar jong upilat sanar fna yu ai ka snam jong kan lang halor jengi pa halor ki khon jengi shilong ublay ude ublay jong jingi be ga jingi snai ba umla ban klat e ga jutang baru Abraham u paralang jong udang sha ki wan phai shla ga jong kri bar kindang habya ya ga so sat ka batriam hadu kata hadien jong ka jingwan ka jong utrai ka ban saja ringa ko ban fine por la kum do par ini jing kran ngi song thu balaite ka Jerusalem ka kalalong ka khuri PYNSHAD LYNGWIT ublay ubayo ilu pai ki ai baro kum angka kitab Isaiah lang basa pun rirhat besipau uyo iya ka bakut na basdang ublay ubayo ilu pai kini ki ai bar khat 8,000 san spas nam menshua lyngba Sekharia kum mangal puliwang ngan penlong ya ka Jerusalem ka khuri PYNSHAD LYNGWIT parala de mata ka daw ka thnam ka tai ka phang jeng ri Israel kai ka bang adon ban ai fini ka por habang kerane ka ne nga ka ban fini ka por nga ka ba fin song tho ba ka ta ka de ka ai ka ba ka ktien jeng oblai ka kran bar haga jugo por ka ya deiru bat ki ktien jeng yu try jeng yu Jesus Christ be thu lupa haga ar pusal nong jo Matias khat ban rio bat ka ba nyau bawang pinyo sngau gitma bat ki jing bana kitma pinyo iu ki jai ben rio ka wei ka jai ben rio ki dan ki jing ele ki jing kan art para la pendap ya ga ktien jong oblai bat ngi Pynkhreh bat pelen kum ki brio ki bashakr blai ki ba emtat hagani ka patang ben rio ka bakhat do para long adan ban ai fini ka por da ka bangan pen kot no ngagai kani phio ka jing shai khindiat phio ka jing song thu kini ki ai ki sosat ki bal rong ye kani ga jai ben Israel lyngba ki jingjia ki bal ja ki bangila ban pet lyngba ka history ka ba jingjia jong ki kala pen sosat ye ni ga jai ben Israel hado kata amarta ka daw kala poi kini ki ai bang yo i mata ka ai ga bang don ban ai fini ga por ga de ne
habang iyo kani ka jingja ka ba komune kani ka thama ka ba yele mentah pen ka Iran ka Israel bat kari Amerika ka ba nei fine ka por khendiat ki kentian ngin yele ayu haba kini ki ai ki cha ka ngin le kum ki breu ki ba tip yo blade bat kum ki breu ki ba shakri blade ka ba ning kong ka ba ngadon mai fi tongin duai ka ktien jong oblade ong ka samis pa arpu ar khat ban re kong tongin duam ta ka Jerusalem kita be duai ya fakin roy habang ong ye ka ne ka mot paralog ani finepor habang duam ta ka jab Israel tongin duai wat ki Israel kin itho kin sngo tho ya ke jing bakla jang ki kin phasho blai da ke jing kala ka bumot bisha kade ka bakman ka basotanat bot of peng gi juru menta don ki bakla bumot ki basngo tho bau Jesus Christ de Messiah ki basngo tho e ka jing bakla ku ga jai ben rio re khambon na ki khlampat shame utrai ki khlampat lap ya kane ngidan kamban duai namar ga jai ben Israel ro ngidan kamban duai kade ga jai ben ga badon jutang kadon ga jutang jong Abraham ngi ki Kristan ro ngi de gi badon jutang ngi don ga jutang jong ka jing ai ngi shakriyo jo oblay Jehovah ngi dan kam duai bakin phasho oblay ken kalabmot kin song tho egini ki ai ke ber ngin duai oblay kta ga jaben Israel ka ipat ka bangadon ban ang ifiniga por ka ipat ka bangadon ban ang ifiniga por ngaba fiteng num lang pat kum kiru perthai bahaba ja kini ke ngin supet ben gi khobor perthai mental ga de ga pahu palat ni khobor bangin supet ben bela ja kum ta bala long kum ta bala ja kum ta kata ka itma Iran kata ka thma Israel tingin num lang tang kum ta wala ngam ong bangim de ban pe ndai tong inum lap met lap shai ta kata ka banga don ban ong ye fini ga por haba kini ki ai ke gi ja ki bangi song to plan kini ki ai ke gi ja plan ka de ka Jerusalem ka de ka khuni PYNSHAD LYNGWIT te ka perthai ka ba pen bayong ka perthai ngisa song tho plan balai kini gi ja re haga juga por tongin pe shalade tongin pe show tra habang i kini ki ai ke ber khai tongin tep ba ka de ka por ka bakot tingin le ayu la de ka por ka bakot ngin ya le ayu paralok la de ka por ka bakot ngan pule khat do ene ga khat Bible ha banga penkot ini jingkran jangane ka por ha galana ga ba khan rio jang ka kitab jingpun pau ka khat ka ba khat san ka tien jang oblay ka ong ni kintian ha khmih ngawan ko munong to sok utau ba sharai bat ubarino ya la ki jankop ya ba on yai lengkhoi bat kin yo i ya ka jingle ran jamo Tanginam lap mila sya teman pe kata thma Israel thma Iran bakal jas kum tabang jasam shia khana shia kranta kata o em ka bab gong dang yo ikini ki ai kai ki de ki dak jang ka bakot to ka bab gong tongin ri khop ya laga jankop tongin ri ya laga jang ka jankop na ba utrai wang hakhmi ngawan kum unong tu sok tau ba sharai bari ya laga jang ka jankop kata kin parlo ka bangi dei ban le kum ki Kristan hakini ki sngi ki bakhat do Upalayan kurhui fi sashi sen ngan ong balai ka ja ka ne gi than jang phang jang Israel balai ka thnam ka ne gi phang jang Israel mentangi so tho playang ka Bible ka ong upalay ukran ba sekhraya 8000 sans pas nem ye halu kini gi por jang menta ngan penlong ye ka Jerusalem ka khuri PYNSHAD LYNGWIT ye kita ge babaro saudong jangka ai boblen kurhui fi ne ka por ka ne gi jing shai ka bangi don naga ktien ka jong utrai yakini ki ai ke baro ke baja ublai on kar khuye